Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man. Da kaba sngewkhia palat halor ka jingjaboh ka wah Umran, ki nongïalam ka RBYF Umsning Circle, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki katto katne ki unit kiba hap ha katei ka circle, hynne ka sngi ki la mih paidbah ban pynkhuid ïa katei ka wah. Haba leit ban pynkhuid ïa ki jakhlia jakhlait kiba don ha katei ka wah, ki RBYF ki la phiah ha kiba bun bynta ban pynkhuid ïa katei ka wah. Kata na Umran Diary, Umran Ñiangbyrnai, bad sha ki bynta kiba hap ha Umdamli. Haba ïadei bad katei ka jingpynkhuid ïa katei ka wah, kaba lah ruh ban ong ba ka la dei kawei na ki wah kaba la paw ha Ri Bhoi. U Bah Divan Warjri, President ka RBYF Umsning Circle, u la ong ba ka nongrim kaba la pynlong ïa ka seng ba kan shim ïa katei ka sienjam ban pynkhuid ïa katei ka wah, ka dei hadien ba ki la ïohi ba katei ka wah ka la jaboh shaba palat. Kane ka sngi kaba na ka liang ka Umsning Circle RBYF na shim ïa ka sienjam ha kaban pynkhuid ïa kane ka wah jong ka wah Umran ha ki saw bynta kiba kynthup naduh Umsaitsning, Nongthymmai, Umran Ñiangbyrnai, Umran Diary ter ter. Te kine ki dei ki bynta kaba ki wah, kane ka wah Umran ka dei kaba la jakhlia palat. Dei namar kata ka daw ka RBYF ha kane ka sngi ka shim ïa kane ka bynta kumno ban pynkhuid khnang ban lah ban pynneh pynsah ïa ka khuid ka suba. Namar ba kumba long hi mynta ngin ym kwah ba kane ka wah kan long ka wah kum ha wah Umkhrah, namar ba kumba phi i hi phi la ïaid lynti na ka por sha ka por kito ki bynta ha jingkieng jong ka wah Umkhrah, phi i ki ñiut kiba la neh hangto la bun bun, da ki bnai ki bnai khlem don ka jingpynkhuid ei ei. Bad kumba ka long mynta ngi i ba na ka liang ka sorkar ka la shim khia ruh haba ïadei bad kane ka wah, ka la shna ha ki lai bynta ïa ka dam ban ïada ïa ka jingjaboh, ban pynneh ïa ki jaboh shi jaka khnang ba ki jaboh kin ym tuid, kin ym sahtah palat ïa ka wah Umran. Te ka dei ka jing, ngi sngew ban ai khublei na ka liang jong ka seng ïa ka sorkar ba ka la shim khia ruh ban pynbit pynbiang ïa kine ki dam kiba ki nang ïaid shakhmat ha ka jingtrei ka jong ki. Bad nga sngew ban ai khublei ïa ki unit bapher bapher jong ka Umsning Circle kiba la shim khia, kiba la kloi ban beh katkum ka por kaba ngi la ïakut. Namar ba ka dei ka mynsiem ka jong ki kumno ban wanrah lane ban tyngkai ïa ka mariang ka jong ngi, khamtam ïa kane ka wah kaba ngi ju tip bad kaba la bna nam ha kine ki bynta jong ka Umsning ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad ruh ïa ka dorbar shnong kine baroh kiba hap ha kane ka wah Umran, namar ka wah Umran ka don ïa kumba hynriew hynñiew tylli ki shnong. Te nga kyrpad kito ki dorbar shnong baroh ba kin shim khia lang kumno ban pynneh pynsah ïa ka khuid ka suba, kumno ban tyngkai ïa ki doh um doh wah. Bad nga kyrpad ruh ïa ki seng longkmie shnong, ki seng samla shnong ba kin ïatrei ryngkat bad ngi ka seng kumno ban wanrah ïa ka khuid ka suba. Bad ruh kumjuh ban ai ka jingïatreilang namar ba ngim kwah ba ïa kane ka wah lane ka mariang ka jong ngi hapoh ka them Ri Bhoi ka jong ngi kan long kaba jakhlia ha baroh ki liang. Te dei namar kata ka daw ngi kyrpad ïa phi baroh ki nongshong shnong ruh ha kajuh ka por, naduh kiba shong dukan, naduh kiba leit ba wan, khamtam kito ki kali kiba shait ban ïashet ban ïatiew, lane ki nongleit nongwan kiba leit ba wan lyngba jong kane ka surok National Highway. Namar ba bunsien ki ju bret ïa ki ñiut ki ñiar ki jong ki, khamtam kito ki bynta kiba sharum, ki bym don ïing don sem ha kum kato ka jaka, ki bun ha ki ñiut kiba la bret da ki briew kiba shu wan, kiba la wan ïaid lynti. Te kumta nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong kane ka them Ri Bhoi kiba ïaid lyngba, wat ïa ki bar jylla ruh kumjuh kiba la ïaid lyngba na kane ka surok, ba kin tyngkai, ba kin pynneh pynsah ïa ka khuid ka suba bad ban ïada na kino kino ki jingjaboh kiba lah lehse ban long ïa ka jingjot ïa ki doh um doh wah bad ruh ban long ka jingjot ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi ki briew. Te dei namar kata ka daw ngi kloi ban kyrpad ïa phi baroh ba ïa ki dorbar shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie bad ïa kiwei kiwei ruh ki seng kiba don hapoh ki shnong ki thaw ba kin ïatreilang na bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid suba baroh.